ki eki jing mentua ki bami naga jing pelong yakin kita masa. Hagajing junga hi kajing bun jing ki festival tourism right now is directly related to KHADC and GHADC elections. Europe ke ban ke ba koi jing right ke ba na brand ada Europe himlan compare long maktakin kamtat tu asmo long hoi mapa koi hita ke jing kita anyway te ka final countdown kita buat Voice of the People Party hi kam persat ya kini ki festivals or whatever ndrei ka concern ka jungi ka long ba kini ki events haba organize kam dei banyai na ka pla ka pisa jompu pai ba Yala dia ngalong very pro local ki beri batai banga para kaki di local and whatever the government gives me I spend it in the local economy. See that money gets injected into the local economy. Baru kaki vendor jungi ki nong ai pam nong ai dukan nong samsha nong shna barikin. Kung kini kinsan saniru hanga ite ngamben ngakwa menyeru marbangai iba kadon kajimi yakiban kadon kajimi toy yakiban. Bantai ki yeng ba ipu ipeng one ka marble center Mawrie Shillong ka badon ni ki mau marble ki ba kampalan ki weipat ka ba airu ka one stop solution na banta ki jing te yeng jong pi kat kong jing internet ka ba piang non hang ni pinyo ki mar bikin sai tam ban hakador bit tam man pin internet ki yeng ki sam jong pi ni ram na duk design ki installation ba airu ki warranty ba pher ban pinhun ni ki jing the jong pi na banta ki jing te ba thamai one ka marble center where luxury meets affordability. Kublai parlok sa sisin ipriang ngo pai phi shagani program ka jongi ka bangi ai ka teng ka Rynsan Iathir ka badai ka Rynsan ka bangi kren Iathir bangi mer jung mar lor ki ma iba pher ki bakta ki imlang salang ka jongi bang shko am te bi pai ba iba ya kani ka program kani ka episode jong Rynsan Iathir la sponsor the Marble Center ka badana pa Mawrie Shillong panmenta kinting ni kren halor ki Tamasa ki bachu pelong ka jalan ka be ka posh ko ipat Haduh katno kini ki Tamasa ki kyntiew ka yo ka jong ka jela ka jongi but haduh katno la pelut da ka sorka la ni ki shimet ban pelong yaki but ki eki jing toy ki bami na kini ki Rynsan recommend but ha ka pan ta singi danya san ngut ki real champagne na ki na trikam ba pher kekuan pediang ngobha ya Dr. Benjamin Lyngdoh i badai ru associate professor hapa Department of Tourism and Hotel Management NEHU nang tangi don ye samla Avner Pariat i badai uwe ni kinong tho but uwe ni ki samla ba juwan chakmat ban pinpa ka sol jong lada don kilo ki jing haka imlang kasalang nang tangi don ru ya iba Brightstarwell Marbaniang i badai MLA jong ka seng VPP na Malngiang constituency ni don rui ba Jason Manners i badai uhe jong ka Roxky EMG ka kanhun ka pajupnya ya ka Cherry Blossom Festival nang tangi don ru ya iba Hubert Malngiang i badai manager jong ka kanhun tem colors tinga pedang ngopai pi shakani ka Rynsan but ngaben pau ka jing songu ka jing la ka jong pi banya don benta bat ngi banya kran halor gani kamat ka ba babun ngopai ba ya kran mo ti khndiat shwa bangi ni poi shakani ka jing kran kwa ban ya thu khndiat halor ka kani ka mat ka ba upai ba ya kran benta karan ka jing ong ha ka tin pareng ka ba ong too much of anything is bad ka ba mut ka bala palat ka long ka besmio but ikum ba kani ka jing ong ka long shisha habangi pet iki jingja po kanong ba shalong ka jongi baga jalai bro ko we daga jing pelong ya ki Tamasa baharu kom ki bukan thobi concert ki bonya shimentar ki nong rai ki bade nak shakwe pat ki vi jong ka perthai te bat ubat pat ba ulabu ya kani ka jing kling ki eki jing mentua ki bami nak jing pelong ya kini ki Tamasa hatu kini ki Tamasa ki kyntiew ya ka yo akot but haduh katno kila ban pentikna ba kita ka jingkiw haga kam jong kai perthai ka long sustainable lani ka long ka bayai ne ti hoi ka jing thmu jong ka jing pelong ye kini Tamasa ka long ban kyntiew om tang ka kam jong kai perthai henrei ban pen i pat ba ban pen i perthai ya ka kol shor ka jongi ka kum im ka jongi henrei ki babun hi ki pen pau ka jing sokia halo ka jing shakta jong ki we pakitnat ki badon kam katala ka day haka imlang kasalang lani ka day ka yokot lani ka mariang lani ka saudong sokun ti haka ni ka panel ngini kran ki ki benta ki ba pher ki be day bat ka ni kaman bat ni ya le ru ban wat ki lat kilanti kumno ban kyntiew am tang ya kam jong kai perthai henrei ki we ru kitna ki badon kam bat kumno ngi khen kong san ki tingan bu ki ni jikli ban kong i Dr. Benjamin
Dr. Benjamin Dangshan ke sorkar kala penmi ya ketu ka jumpa ke bon mo ke jangka ban khang gi school namar bagadon ketu concert jong u Brian Adams ti habangi pe ye kini ke ikomba ke sorkar ke jingle ke jangka kalong baka kham ken koridor kini ki kam ikin tamasa banyak ke puli puthi pisngo kupno ketu ka jingle jong ke sorkar kalong yang asimbet bat ngange iki babun hi very surprising namar ba kala dei ko por hakaba ki school bar khoj kila dadai ba empat khang ru ka activity haka school kala aduna bha ki classes kim don show ki exams jing bar khoj la kutlut sa sang ai result ru baslem e kan du baji sleman ai result shi baji ar baji ko concert ka sedang sau baji showroom shathi khandai shpo khanwi baji min mi ti mento i ban khang ki school in fact hak tu ka sngi ki don ki school ki bamut ban ai result ti tang namar jong tu ka jingle jong sarkar ki haban shift no to the next day to mdon jing pher kata ba ki haban shift mang thai ka sarkar ka leban su thu kai kani kam dei ka peak season balong school kani ka so to say off season ki school ki balong ru ki should done some activity in the morning by afternoon ki lapang la ki khna ti mdon daw i ru am ban khang ya ki school hak tu ka sngi ki school would have finished all the activities by 2 p.m. in the afternoon kataru ko baslam air te kane ga jingle jong sarkar pade it has sent a very wrong message to the society and to the region and the country as a whole ki parlok jonga ki ong ja you have state ka jong me music is more important entertainment is more important than education how should darab jot pinle kom no ka state jong te kade hakata situation ba long kum ka sarkar nga thangi don ka manda pe bha sha bangin rai kum gini ki jaj decisions te namar ba kam kata e tang ki khna school ka society at large ka reflect ek state ka jongi in very poor light te ba Avner ko ban clear pi mo namar pi de wen ki samla u ba jupet perman ka jinglong jingman ha ka jala ka jongi te ba pi pe ye kini ki jingkala ka imlang ka salang pi i kum no ka jing so ka jong pi long kini ki jat jingel ki events mo kini jing tamasa ko mafiong ki don la ka bentah ma long ngalaju tho e kani bunsen ba ki breu ngimla ban lan ngi men taw sam kam tamba ki bun ki breu ki kwa hi ban let ban chim bentai kini ki ke ngimla ban sukhang be tang taro tamah ga jo ko poru ko mangalaju kran but let's say kani kan ki ke bengi haban benrap susu kadai ba long kum ka sarkar maka ditang ka sarkar hang ni ka ba mang bisa ka ba ai bisa gini ki jet kam ma ngim don private sector ngim da don than ki funders ki ba pher kum sabar te kum ka sarkar bakan pele jimut than tangi gini ki kam ro khalem ka jingkhen I ki de ben pini ka jingkhen ro long ka ngila pelu kata ngi yo kat ni ada ka de ban long direct mende ban chu antat ba oh lawan ka tangut ki breu therefore ngi mut dur ba ki alet lo chakata ka festival ni ki mudur bang kilik rung lo cakap jing tamasa kita ki habalong very clear kumbai yong iba Benjamin lo kalong ka peni long ba ka peni bad signal ta ka pha bad signal long kani ka jingle jong ki khang bom toru de hakani ka bentaru ki baklang so ta ma ba ki di ben pensai ken kat nungi yo kat nungi perluan kumta de upat ba unsa sedang ban sutho atau unsa sedang ban mon do ndahap ban pen jai penhap pen ka unguru kan de halor ki data halor information long ka badan kam bangin don kita ki data ki ban kendon ka auditing na kalian ka sarkar ban ash ki pa kan te ba bran ko klinik jiklia phimo ki don ki ba ong bakini ki tamasa ki detang ki jing pen bernia ya upai ba ban pen klad yu una ki jing e ki badan ha ka jala ka jangi la ga de puli puthi la ni ka koi ki khia la ni ka jing bam yo kam ki khon sam la ki jangi ka long ka tu ka ki jing le jo ki nong sanshar harom ki por man chwa ban pen long ren ki circus mo ban pen klad ani pen phai din upai ba na ki jing e ha ka sanshar ka khadar ba ka im la salang ti na ka jing pe ke jong pi kum u we no kinong mi khmat na ka jala ka jing pi kum no pi kule shibun I kong aiban ba ka forefront ka bala khot bani don matalang yang ni ka jing ya thir ka barong kam but shwa ba pin pha ba pin khot yang ro pla pha ka jing tho mo tengala go through to ka jing tho ka jong pi ka belong very comprehensive ban nga sumo ba ka tu la ngi pha sarkar kan biang ba mo mar ko mong mene le sia la da la pha sarkar ngi yo ka reply na sarkar ngin su thu kum ba kinong keren ki ba shmat la de ban keren ngin su thu do kan do ka pisa ka sarkar ka penlut
bat bangin sutu ru ki jing mentoi ke bangiyo na gitu tenri wan chaka jingkli ke ba PP kli ke ba le se kum ko voice of the people party ngi kren bai kata badang shen ru nakaliang jong president ramba jongi hagawe na ki meeting ila ong ba le se la ngi phai la ngi pej ha kini ki benai ki badang sulit menta kum ba ar lai benai ngi ba ka sarkar ka jongi kalong very much proactive hagaban organize ki babun ki events kan mau ngakwa ban long clear ba voice of the people party hi kam persya ya kini ki festivals or whatever mau long i ba Avner ru kilong ki badong kam ndrei ka concern ka jongi ka long ba mo ba kini ki events haba organize kam dei banya na ka pla ka pisa jong u pat ba kata ri concern ka jongi ndrei habangi phai habangi pej pan ya ka jinglong jingman jong ka jala ka jongi mo kadi ka jing sha kum ba pi ong bat kadi ka jing sha ru kum ba ong na kaliang ka jongi nga ban biang ya kani mana kaliang jong ka voice of the people party ngi i ba kini ki tamasa hagini si ki bamta ki desha kum kita ki jing pen bernya ban pen klet de singi ling ong wara na kaliang jong president jongi ong ba mo i kum ba udai tang u pain killer mo na ka banta ki khon samla ki jongi nam ta ki nong song shnong ki jongi ka bangi phai ki ba bun kiliang mo ngi phai ki bun kiliang ka unemployment ka jur mo ngi pet ka health facilities ki health sectors hanie ki nang her ngi phai ki education kat shaba phai kron tang ka jing her bat ka jing khnyum no pet ba tangai i ba mo ka de ka jing sha ka de tang ka jing penunya ban pen klet yo pet ba Meni kopi kran chpang gini gijing pelut kat nu ka sarkar ka pelut namar ngi laya le kat bala ngi lai persyang ban yo yano na ka seng NPP banya don bentah kan gijing kran bentah ka sngin rei pause bona branch ki klapan pawi ka jing bamla ka jong ki ban poi te kan ni ka jing kali ka ba ngan kali ni ka jing kali ba Jason kamu uwe ni ki samlarang ba ubaju penya gini ki events ki behe ma nganget ba kamde ka kam ka besuk ka nama bagade pihak bandan ra kini ki artis na shabar ngangai du ba kabun ke jinglut hakini ki eki baro te ba kat nu pi pelut na kepala dia bat kat nu Haduh kat nu ka sarkar ka wan chikmat banyarap ipi Koblej bon mo ko Iban pila ju khote nga man shwaban aten kini ki panel le sing am jul lapor la ban kya than ka kam te menta la kham sting knian shu mala klai man wan ti phai nga ka tu ka comprehensive brief ru da ka ten pareng ngadang mut ba kan nei da ka english ng sabat prepare tam ni le phi ko aban sung tho kat nu ka sarkar ka pun nei nama phi ka ni ka jingkli ba phi bo hanga nei penda klia nga kalong nu ko moi penda klia ki wei kalong nu ko moi namar ba ngam tip ki wei ki tre kam kum no te ngi kar kom tre kam jungi kumun song no ki don arlai tli ki company hang ni ha po Meghalaya nei ki bala try gini ki kam events la palach host nem ngi di ki company ki bala mela organize event mentala bon ki snem por bengi sedang san snem ngi lut bet napla ngi Hubert bet napla ngai la dia ngadon bok namar ba ngadon kam sarkar men swa tinga su pendam nang to kiwi gelong kum jo te hadien ba ka sarkar kai i ba gelong kum ni nei ka ngi sudan bok namar ka kani ka government pemerintah ka ngap yang ha kapor ba ngi ujor ki namar ha kapor congress men swa ngi mjo ajing rapi ni hable abi hi long ka kamna jong ni habya kamna jong sponsors ngi wan ra hi ni los sang ba kadika passion business mo usong no ya kan ni ka sarkar ba menta pade ngathrai house nem ar hat khandai ki panel kini ki top 5 event management companies in Shillong te boro ki yo la ka bha mo te ngi yo ka cherry blossom te hakano ka revenue model people wonder ya ka tu ka jingyo na sarkar kasong hapi te ngai la de ngayo artingka nrei ka savings mga pelang boro sijingem nga tap lang berkatu nga penhe ni brand te baka sapoi heru kat ni ka cherry blossom te mentau snem ka kalong successful ba kum fly iu pa ba ro labon ka sarkar ka ai kumba arkrosh teng ikini jing dia ngi don bro nala de ngi la invest la palat ka pra tamakani ka pra pade mri banga sailot nala dia ngayo sponsors ngayo na pakadi ngayo na Toyota ngayo bon hagi ki brands of pair tena ka ticket sales so kalami ba
Terbahiu ngan poi Shopee mo bahiu ngite begini ki jat Rynsan ki plilat plinti ki khon sam lai ki jongi ba ki nong put nong tem ki nong ruai bekin pen pau ki sap ki phang ki phong ki jong ki mo henry ki dan pedi ki ong ba kum ki ni jat Rynsan ki ka jing men toy kam long ka bayai ne ka ban ne slam henry ka long tang bashi sngi la ni tang shipor pi kum u bala don hakan ka kam ta labun bun snam pi I kum no ba kublai shibun kong Iban ba fila khot yang akan ni panel discussion kan ai kublai kini ki panelist medan lang rup kan te kumpon chitu ipi ngala don bakaban colors la art post nem ye art post nem tam te akitu ki por early days ngiyat pun ba kicing ke platform ko paduna ngiyok bantem kendiat kensot exposure kaduna te ki betip yang ngiyok bantem tang kum ki kenja jing khawai ki jing tho ki te kata kamdai ka achievement zingi kumba ngi dream lani kumba ngi yu nomor ba bon sin hi ngi kum ka ban ngi kwa ban yang hakar insan ka he hakar stage ka he te ndai ngapai kat nang mi ki por ngi ba ka sarkar jungi ru ka sedang ban le kini ki festivals ki te ndai tang ka ban jungi ka benefit ngapai ngai iba bon ki we ki ban ru ki la benefit ba ngi man hakani ngi kham tam sho ki big events mo ndai hakipor badang sedang ngi la yo ya kata kalat kalinti kumi iba Jason tu ila juai lat island ti ngi te ngi la yo banya shembenta lang pum hakini kikai te menta pat hakani kata menta kila one step kiwai kalong ka jerap ya kiru kan ka exposure ya ki te khantam le ngi I menta ba ka ka sarkar ka le ka sedang saya ka MGMP Meghalaya Grassroots Music Project ka tulai kala I platform bon bagi kena tenang tu bon bagi kena kila yo ka platform ka dream jo ki kila long fulfill and then New iru ba kidon ki perlok betem lang bat ngi kila poitem syapo Hyderabad syapo Pune syapo Bangalore leng makan ni Rynsan bangi ong ka Hard Rock Cafe te ndrai lada ki thiri ki tori marwei kalong ka ba te leng ba jong sarkar ki yo ban item syatie ka sarkar ka long siang apdeng jong ki bat ki organizers syatie te kum kini Rynsan shaniru ngapet shisha hanga hite ngamben ngakwa menyeruak nomor bangai I ba kadon kajing mi ya kiban kadon kajing mentoy ya kiban ban ngai ki kena samlale ki berang sedang mentam dei tang kini ki organizers ki ba pen I platform wat ngi kum kaban ru ngirap ki ban uplift te haba kidon pat kini lai kat no syuk ka kairap ini ba ngila long ki siang hap dang jong kini ki amateurs but kini ki organizers te manakan ni ru ngadang pak bun ki ban sani setai ki ba mangi ngimla suban kita kamtakan te ngapet ngate kajing mentoy kami yang ngikum ki artist namar bangi ki artist ite ngiwat ya kanu kalat klinti bat yanu ubala ban pen plelat ingi plenti kublai ba ngan wan biang shi ba bright ba ngi dangshan ka sarkar ka shi ong ba ya kani mo ba kajing pelong iki kita masal ni ki festivals kalong bakin kyntiew ya ka kam jungo kai perthai ha ka jala ka jongi ho ngimla ban len ba Keladon kata kajing kieu kajing wan jengi turis ki bawan nang menta kini concert ki pair ni kini festivals ki pair hene kajing kali menta kalong ba hatu kani ka kumaka sarkar kala bu hi ka tourism policy ka jongka ka baka kamba ka contribute mo ka no senyang 4.5 ne saw point san na kishi spa shaka state GSDP te bat ka don ru ba ka community bikin dan khatsan lakmut kita ki tourist ki banwan mentau snam kat kum ka tourism policy jong 2023 ti hendai ka long ba hatu ka jela ga jong ni ka long create ni em bala create lupa ni em ban kmi bania ka jing wan rung lani ka jing mi jong ni tourist ka don jing ken ni em bala da kita ki jing ken ki don hatu ka lawan ran em ka yeng dor bar thau ai banya kran halogi ni ki kai baro phi habai kran bat ka Habe keren baka tourism, no doubt. Kadeka one of the very important factors ka contribute ya ka revenue. Mo, tenrei kawai ka bangi haban smuthu ka long ba ban promote ya ka tourism kam dei tang lema kita masa. Kadai tang si benta. Mo, kadai tang si benta ban promote ya ka tourism. Henry kidon sibun ki wei pat ki ba kam kongsan ban promote ya ka tourism. Pi ngi long ka jela ka bala kerku đâu boleh. Dari pet nak jinglong jingman jong ka sun beneng, dari pet ya ki luom ki wa ka jing internet jong ka jaka. Nei. Te rei ka jing I ka jong ka long ba la ka government ka long concern shisha ban promote ya ka tourism, it's not only festival.
festival ka tang shibenta henry haba pilet pan sya kini ki tourist destination mo ka baso pla ka long ba ki infrastructure ka surok kamlong ka bapiang tila da ka government ka long serious fi ka ba kamlong important ka long ba sya ba promote ya ka tourism ling ba ka ni ka festival pen biang sya ka infrastructure mo ka infrastructure nadu ka rural tourism but what apo sor mo for example gi page sya tang apo sor ka jongi menta mo ngi i ka mo ngi poi page ka smart city project ngio hendak bangi page pat ya kini ka jala ka jongi kam ilong smart Haduh menta mo you'll be surprised menai dis ngi ngai kendu iwe u parlok ka jonga one south school la ya lenti ngai i menta ki bun hai tu ki LED projector ki bahe ki bami keleng ka sor shlong nam ta jonga ngalingo namar belai ngam so thu ka jimbut yu yora ya katu mo kitu ki projectors ki pa rem ki bahe then ita ikna ibrang riu snem ipuli hang tu yang ba welcome to Shillong Smart City ita iklung ibrang riu snem yang nu tu ikupa yang papa kata ka bakla kadai bandai on smart city yang pet se ka surok ka lenti ka singkian ha ki street light ki bambiang ka jingjabo kat sebapai therefore when we talk about ban promote tourism there are so many ways festival is just one kadai tang shibenta Kalong baga tourism is just one part of it. Kaditang shi kuma piong ka shibenta hendrai ladangi don shi sha ta jing thmu ban kyntiew kai kam jung okai berthengi don kamru ban kyntiew ki wiki tnat. Ti Dr. Benjamin ngwan biang shapi Dr. Kadan ka jing no ba ka jing pelong ini ki festivals kamtam ki ba bon ba mentau snam. Kalong ka kadi kitang ki buat politics sama belajar election MDC. PE kumno but sakawai rumo namba pide na katuga jo kan mo tourism and hotel management hatu pi yo I bakini ki Tamasa ki long sustainable to ka jing jubab changa kan long kan chu beteng ben ke bo ong ki we pat ki rang ba mo ran ni panel ban ni ningkong no doubt ki festival tourism ni khat ka term ko bangi use hapo kini kita event kolong ni kau deka ka festival tourism. Kemudian under festival tourism pila kulum lang barok haj concerts and all types of events ki balang haju. Te dapi page studies ki ba la ja kleng saudang ke perthai buat hangi ru we have a few studies. Te lagi page ki studies no doubt festivals hi ki dan la ka jong ka benefit ki dan ka positive outcome. Some of the major outcomes ki bangi lab from research studies kolong ba ka promote ya ka jaka ka eye visibility then there's a chance ban don ka entertainment ka celebration te ka don ru ka benefit ya kini ki entrepreneurs ki small businesses la kala ban long short term ya kata ngim la ban len nama ki events ki ya live house ni kala ban long short term tama ki benefits ki don te ngim la ban shuang ba directly ba ki festivals ki merap iladang ilong balance ban ki page jayu bro saudang keperthai bat ke research ki ong kumno then gi ki positive impact henry ki don ru ki negative impacts traffic environmental concerns climate change pollution the most important one ngan shimi ni namba ilong related ya ka context jong ka Meghalaya jungi one negative impact adai social conflict means mde bangi le thma ngia ya siat ya penyap iwe social conflicts in this context of research studies kadai ba within the society there is some upheaval misunderstanding kajingya dom kajingya kudokuti uba agree ru utu uba disagree ru utu and hapo society itself haka imlang salang there's a lot of misunderstanding ngimya long kajingmot ngimya ya hakaju kalenti uwe ya sha north uwe sha south uwe sha east uwe sha west kata kedai ke a ke bangi ui hapo Meghalaya menta there is no agreement when it comes to festival tourism which direction kaya lam jangi mo to piang 15 lakhs tak khendian mo just a bit piang 15 lakhs ki wan ki tourists this year pitip kani ka jingwan ki tourists 15 lakhs basically kadai na kadaw ju COVID-19 before COVID-19 hapo Meghalaya ki wan 12 lakh tourists per annum during COVID-19 she's nem off and on ki bri ki khamyo ban travel mo so when they were able to travel again after COVID-19, kami a term called revenge tourism. What is revenge tourism? Revenge tourism is something like this. I will just go and travel.
Lada de ke jaka bangla appointment shwaru namar I'm so desperate to travel I will ngam late. Mo ki khot deka ke revenge tourism ki phone seseorang. Don bahyeng po seorang. Ki phone seseorang, ni ko wan seorang ki yang wat wan don jaka sa ngin wan bet. Revenge tourism. So nakada just after COVID-19 context of Meghalaya, this happened all over the world. Tamang ekran next year jong. Concern ka ki from 12 lakhs per annum before COVID-19 mentangi 15 lakhs per annum. Mo di menta ka jingkili ka bami ka de kan ni don 15 lakhs per annum ki tourist ki bawan. Mo manus nam shene ngatharai ngi hapan pe jaka in a very balanced perspective. Ngimdei ban la shiliang shini shatai ya haban pe yaka hakata guru komba ngila ban pinbiang ki service quality infrastructure bar komta terter. There is one beautiful research study hapo Eastern Europe ka findings am ka ngang pen ko dini mo menta ka shulong kumde ba ki brie ki ballet chakono ka destination for tourism. Okay, ki decide ban let to ka jaka. Okay, concert is one of them, festival tourism is one of them, but you decide repeat travels on the basis of services, service quality and amenities. What is happening in Meghalaya right now? Mo ngila don lupa khatsan lak dang kwa shu te re ki services pat ngimla apan ai kan backfire yang ngila shai ka approach ka ba ka state government ka shim kalong ba using festival tourism ban khot shu when in fact it should be ban promote tourism about Meghalaya borok away and then using a festival sometimes here and then call big players like Ed Sheeran and all that and but promote ika image jong ka jaka iba Paul Haduh kasni ong ba minta borok khoi kitip spang ka sholong no doubt upos Brian Adams borok khoi kintip hi ne ka jingkli par ka bambi iba Paul and to the state government kalong ba kumnu pat kani kanirap ika cultural tourism, rural tourism, our infrastructure, our wildlife tourism, our cuisine tourism. There are many verticals sang di ti teng la long ko bong ba ka kama songkai ka la ban sim tang sip hongut ki brio ringi pat ngila khot chis pa ngut ki brio hang ta ka don ka problem kan dia Tega jingkli ben kong jong afi kampat kali if you juba how to PE ka jing ke borok ke jing politics balajan ke election kadon kandidat haga jing i jonga nga this is me mo nga ong manga kan I'll be very blunt and very ngan suong bai haga jing i jonga hi ka jing bon jing ki festival tourism right now is directly related to KHADC and GHADC elections namaba if you larap hi misdirect yaka attention jong ki brio kumba ki persang ban le menta kani kan impact upon the voter influence hago to por kanawan tilara bon si bon kum dia fi meta social media fin the page borok it's all about festivals don't bakranchu about the real issues which is impacting us on the ground the keeper shang for me kani maybe some sort of a ploy but misdirect attention to keep in relation to autonomous district council elections ki banwan ring atharai hagi su tho jonga upajwa patolong his wives they ban ong ba unchu ya bi kani kalyang kai tama some connection ka don hagajing pe jonga okay ba Avner mentan iba Dr. Benjamin ilo ong ba ke tourism ro ka bonjat and kan festival ro ka bon mo ki bonjat musical festival cultural festival literary festival bakum ta ter but nganom lan ba kini ki festival ni ki Tamasa ki plilat ki plenti ya ka jela ga jongi bangin pit ina mi ka culture ya ka sap ka phong ka jingro spa jong ka jela ga jongi mo Henry kajing ong ka sarkar ba kwa ban kumiyong iba Dr. Benjamin ba in pelong ka Shillong jingi ka musical hub mo of India Henry dangi page ka diang ka mon pede ka don dangi jing duna sudah ti hatu pitharai ka long shong nong rem ka sarkar bukan ong ba ngin complete jing mut halor kini ki ja halor kini ka ja tourism kat ba kitnat ki badan kam kum ka puli ka puthi ka kot ka khia ka dang sadin nga sungo kumne ba kai ka ba mo kibun ki judge festival kum kum ka literary festival ka balang shuur long don ki tu try hills in ensemble kito ki kham corridor ya ki briu hangni namar ba ki island ya ki culture lani kalap ni culture jong ginong tho ginong pulie kinong mo ki mulung ki try hills ki culture tenrai mo long hang to ki wan ki briu na bhoi ki wan na mokorwat ki wan na kerleng sulong ki wan lang to ki yo pi sap pom kim long perfect kim long global kim long polished kim de ki bakendu ki standard sebelum international mo kim la ban pen biang tang ba ngai i perde ki briu ki wan hi ki boy hi literary festival mena kaneru
labon hi gibre bayawan ma but kidi gitu ki jat festival ki balongkam ke jingkersan ko sarkar ma kemdi ki commercial operation kumi ong ba jisementan praklur ila laban permi hinalade so balik ke sarkar kanang hapan ai saat klur you see that's my point long ngatrai ba ki mentau senam le ngi so sultanat ngi iba ki bon ma gibre sisa mencap senam long asngo kala ade ban longkom ju tang ba jan om tu wan tu eryong ke Henry kaba itanat kare batok kini ki festival kini ki commercial festival ki bahaya kila banyang hi kedat dong jong kim dong kam sho ke jikasan ko sarkar ta long kidi ki long le pilala ban permi praklur na ki sponsor na ki mo funders pila ban permi si extra arklur ngatrai nomor ba majority berapa persen pilala permi nabar tengah nga ong kata te mangilai ki festival sewi ki jalar ma kimde ki baret mo naman do filet gini ki musical festival ki bahaya kum gini ki bangi persang ban project ya ka cherry blossom kum ki lala peluza ki wiki you know so many magnetic whatever fields whatever ki festival le penpet ni ke budget jong ki tu de kini ke budget jong cherry blossom ni ke baret tam ha namar ba ki tu ki festival ki lakwa be ban don be ha ka national international level nga iba ka sarkar Meghalaya ru jingma ka di ba ka kwa ban le kum ju tamangim data kum ki jala ki badon ka pisa ban ada sabalik kum sa Maharashtra bun gitu festival le kim dayo athang ka state support kila banyo support let's say ka traffic ha ka jingpen bed ini kita mo ki amenities ba Benjamin Henry almost completely 100% privately funded mo ki one ki company desna tementa let's say ka sarkar ka de play lat ya ki ki event managers ban pen itu shushu ban penyo shushu ka pisa but I personally feel that ka pisa ka bakongsang ka de ban let sige pagi jat festival but ya ki sector le ta ki kum ka puli puthi kum pi ompili ka ta number 1 tangba ka ba la ka kwa ban thap ki festival ru ka de ban thap no ki festival kum gini kum military festival kini ki festival kinumyo lanul no sponsor bahya kinumyo namar bakim long kidi ya kibriu long kidi ki bakham long niche mo ong pareng kiba tangkat tu ningot kin one be taman ki one be kitu kibriu pada dei kidi ki bakham pair jingmut dah kiba one ki tourist ya ka to pay to profit and loss mo sarkar ru sarai da invest kham you invest in 2 crores hapo ka literary festival and ka number 1 ka ditang arklur pilaban ong compared to other amounts mo pilaban invest ka tu but ka benefit ya ka local community ro kalong he nama ki wan ki brio banang basta kalong ka exchange of ideas ki we te ki ro kompar khat ro te sa ka we ro ya kani ka trai hel sungai i men ha kani ka tunga thai ka siu ka central government ni na Ministry of Tribal Affairs te long kum gitu ki pada bengim loss bengi dai long bet sembet sa kapsa te ba Jason fees ngo ya ha ke jing ong ji ba jong i Avner bi ong ba phim dan kam show kata ke jingker shan na ka sarkar but mentala kat ni snem mo fila penlong ki events ki bahe but hatu keladon ke jing mi ko long ka bahe ne kumnu ne ba Haduh mentau snem tingi dang donong nomor ba tu arja RPE hi baka cancel gitu te ladangi yo biang yang ka bai try kadai ka big loss tingi nomor ba ka tu pisa kala he and she snem ladangim pen khai tu ka pisa kadai ka loss for any business enterprise ke te macam snem ru ka ek ba mi ha ka singi balai ka yap no ha ka dewan nomor dewan ngila ha refund not gitu ki breu baro untuk te claim dan jimi macam snem te mentau snem pi kumbang ba na ni network ba kini ki lola pluza ki san ba ngi tho bai ki baro ngi trailang mat ki ru kila aju approach nga ro bakin one venture sini po Meghalaya handai ngam jukwa na kwa be ban sedang gojong le hin na lari na sudong control everything 100% have 100% decision making power again kito ki company ki yo funding ki brand setai na market ke hai consumption ke hai 70% of Sunburn Festival is sponsored 60% to 65% of Lollapalooza is sponsored. Sakawiru kito ki companies kung ka book my show come down kampan make profit ye. Ka it's all geo money, it's all CSR money. Zomato is all CSR. So menta kito ki kwa ban wan sini, ki kwa ban wan penetrate in the market jungi. Pai ki wan ra su Ed Sheeran, menta you Ed Sheeran kila long so competitive. Menta ka Cherry Blossom kala long sustainable ma nama mga compare ka data jungi menta license nem ka improve ha. Ka sales ka nang keo nang ta ka reception yung gibriyo ka brand value ka la keo so we are being recognized internationally manta ki
ki agencies behe pertai bro koi menta ki artist behe ki phone ki ko ban wan nre to le sing 4 la ban afford namar ba I'm not a Joe funded company, I'm not a CSR namar ba ki ong mo ke sarkar ko ong ba we value our own ningi ken ko ki jong na jong ki event manager ki management companies ha ka jala jong ki bon heri ki don kalami ke jing keno ba kani ko sarkar ya ki we companies benasya baru long ka kam ai importance ya ki ro ngampat ko ban komen dia kata mo namar ba ngampat yi kumno kan urlong nama kilang suan nanta yala dia ngalong very pro local ki beri batai ngaparo kha ki local and whatever the government gives me I spend it in the local economy. See that money gets injected into the local economy. Baru kaki vendor jongi ki nong ai bam, nong ai dukan, nong samsha, nong shna barricade, nong shna kendro, nong shna pengkana, nong tray. Kalau circular economy ka ho. Te ngakwa ban clear ko ni we ma ba je na mar ba ngi iba kumno tharang ngin tikna ba ganda kata jing mar ka jo that balance ti hagan ni ka jing pin inam ka jongi ya kini ya ka jala ga jing ros pa ka jala ga jongi la ka bande ka nu ka liang ru but ban pin tikna ba kanumdan kata ka over commercialization ani ban na sutna ka jing kili jong fi namar ba kani ka dei ka topic ka bangi dang ya keren ba manta in our circle of professionals kan de ngala sign PPP buat ka government ya kani ka Cherry Blossom Festival kumba ngan juba ka jingkili jumba Avner hoi kani ka sponsorship government changa kanang herman usnem kanang red menamar ba kat manang mi usnem ngai ika kadon ke improvement gen te le siran support ka ski ba imdon kam show ya ka support yang sarkar ni le kata andre mentala ki one kini ki brands ba he na bar and then ki one ra artist ba kham he ki ai ka do ticket ba kham duna na la yap te hakata ka kep ngan hap perkhat no ko moy te kani kadi isu ka ba ngidang ya thir jingbo menta para local event managers sa shillong ngidang ya kran ngit sepet kalong kadan ka ji no ru ka ki ong kadan ka jing bam ya long bam long fair mo namar ba hapok shillong pi bu ki tiket ki ba 8,000 mo be it Cherry Blossom la ni gini ki Brian Adams concert hindai shagaro hill pidon ka megong festival with live spot ka by tiket taru 1 euro to na ka perspective jonga mo kata pe mo shagaro hills kipun ki kam ngala triste ki brero kaya yang itu itha bhai ki lok kilak samadan itu bha ki de gibre bom don pisa kem don kata ka bayang pawa kilong almost zero timan shwa haki late 90s they go on autumn festival Yes. late 90s autumn festival kasdang from zero from scratch te haka tu ka poru kalong umjo te ngan chukli ba Hubert ko mo ba Hu ngakwa ban kli fi ni chukli na maki ngalaya kren ka tu ka ni ngod kini ki artist mo kinong rai kinong punong tem ki badang khna ki badang shoes dang ha ni ka kam ken ki don na pring jong ki bi ong ba hoi kini ki Rynsan ki rap mo ya ki ban pen i ka sap ko pong ga jong ki hende ki don ki bo ong ba ka don pla ka chingle politics hagan ni kam ken long ki don ki badai hok shaben yo ba ki don ki bom yo ba de kata kala PE kum no ba kum ken Well, the fikirannya kata, we all have different minds, different thoughts. Mo, at times kumniru, jalan kata kajing sengau. Andre apa ngapet pada, it's not about jinglia politics, but at times man ubri udon la kajong kapenta, man ubri udon la kajong kapaa, but uhap man nisha man yai up. Namar ba menta kum haka program jeng ba Jason, Cherry Blossom. Barok hai kisah kuat banyak kau stage luan. Accommodate tanya nu. Dia kombangang mencua mencam nami ayah ni mentai kau dikiway. I don't say that. Kalong kajing lihat politics. Right? Everybody needs to wait for their own turns kan. Otherwise, ngapet bah right? Everybody is being respect of his talent, of his capability, whatever he have. And if you're good, let us trium, biang, feeling perfect. One fine day you'll always get that platform. Ti namar bakal lingkot kapor bangin keren ngin ada closing remark. Bangin lingkot kapor bangin keren ting ya ngin poi bech closing remark ka jong pi ka ege PE ka pi snow ka kum ka jing ya ka jing kala jo ka kum long kan. Ngin sang shna fi Dr. Benjamin. Tam shaban ai remark na chu ban ka ibok ba ji sem tang khnya. Ka tu ka bale chakwa garu ka sat tickets pat shani rem kadon kuwi ka meet ki perlok ya
phá message nga po social media. Some of them in fact ya dom ha kyong hey ben kumnu kumta shini ka tickets ka rem ka ni shathi pat free life pa aspa ti nga persang ban ai ka answer ka belong very logically ki but ka poi shaju ko ong ba ji sang page ni nga la tres po garu han rius nem nga don sha bangan wan chini nga don po garu han rius nem ban nga la i bhai ka economy shato dei bo ong bangi khamla bangi ban yaki this government that government this party that it's not about that mo logic bet mo nga ong be ki page ni nga la i han rius nem and I know ka economy shathi ka kham suki ka kham red ka kham very slow and small compared to us ti nak ta daw le se ka sarkar ku iba shathi tara phikwa phyabat le this particular strategy in terms of pricing and marketing and all ti ka thai ka poi shata number ba ha ka to ka mi ngakan mau there was this communal feeling also khasi garu which should not be ngini ma su thu bhai ka ta mo ti nga ngai le man pacify ti polong pe shini kam dei khasi garu kam dei e kum ka ta ngi ha ban pe very logical and holistic ha ka ro kom pe ka jong ni to my closing comments ka shulong tang kum ni min si sajai men mit kami ka video jong i ba pol ikran po batisi TV ba di ong ba we have and I quote you don't need numbers you don't need facts but we are moving according to that the moment ngayo sngo ye to kong iban I was very excited namar ba from that moment Haduh menta ngasu update ba ka sarkar kan pini kita ki figures I am interested in figures namar hangni menta ka bangi kren kolong theoretical mo hindi ba Paul ibang tourism minister yung sarkar yung yong kumtu we are moving on the basis of facts and figures ngakwa ba ka sarkar kan pini kita ki figures namar ba ngindal ayu kita ki figures nginya calculate nginya analyze but let's say ngini wan biang hangni sajisin ba ne discuss ko ba Avner Halo ketika cing ai pendunai ki tiket mas garis kiri Europe ketika ban ko ba tangkoi cing rai ko ba pong nam brand ada Europe himla an compare long maktakin kamtat ro ngasmo long hodin ma ba tangkoi hita ka jingoi kina anyway te ka can rai nanta final countdown final countdown te kai bang nga tengah ban be ha kalor kata ngala atat ngasih keren be kata ngidei ban spread ka pisah mo long kum ka so ha Meghalaya but bun ki state ha north east kadi tangki government hi ki bala ban pinkiu ka jing ka bha ka jing im ju ki bre mo te lada ka spread ka ai ka mang bha ya ka pisah dei kan ya rap bha ki bre jungi long let's say ha kani ka lan ro mo ha kani ka jong ki festival ani ka jong ka kinu ki tourism project ro hanai ka ba susi ka dei ba ngai i ba bun ba ki sector mdei tang tourism bun ba ki sector menta kala nang jenjar gi betmai bikin rum kata bangala juto bahas pangani rum ba ngidi men persai ki monopoly nama ki wi ki jakar dei ndal ahet han ki don ki antitrust laws mo ki kwa ban break up ki company hang ne Meghalaya dei ki don ki breu ki ba long ngihabanya to ngimla ban compare ba disen bagi lala paluza ba ki wi tamah ka jug por ngidei ru ban long ki ba pikir ta nama ki breu kin complain ba ki breu kin don be ka jing ujor te larangi pin sapyang ka pisade ubre un kham duna un kham jai nama ba kania baro de kami nama ba hapor ki breu ki let ki enjoy ki le shat ki le sobha ki ni tamasa yelde kim don ha pla dai kadon ka jing sosi ki breu ka pen mong ki bat ka pen dom lo tengah ong ba ngidiban persang ka bala ban spread kumbang ngan poi ben sini literary festival ba kan ka wika try hills ngai ba bon ma ki breu ki sementan kum mo ki don ki ba yo nak bon ki background ndai tang way organizer la ni way bo penyal ne ki don lang te ki sementan kaitanan namar ba kami ka community kami ka to ka jingejan te bat ke yo lang khniat baro ba Bright te ha ka bakut kajing keren jungi tengah squat berikut dak ba ongom ni ba ka government ka don ka banta ka ba khamat ba nakaliang ka jungi nakaliang ka jungahi ngasmo ba kadika responsibility jong government ban facilitate mo habidi bat ki even when it comes to festivals mo we are not against it henry ka government kadika rule jong ka himeni ka ban facilitate mo ngim sim legit ya ka government bahkan long event manager
mo kata di kam jong ba Jason bat ki wei pan tenai ba government hi kan organize ki events ki babun ban bread ya ka pisa jong pat ba stu kata di ka bangilong persya na kalian ka jungi hot ngin up kumong i Dr. Benjamin bat kumbang ong na basdang himene mo ong tu jing keli mo ka comprehensive brief ka PPI ki don ki questionnaire ki babun hang tu community bala ka pois go government bat ngin yo ka reply na government kamut katakan pensyai ngi Haduh katno ka sarkar kala pensyai ba ong ba kini ki festivals buan na preng ki kimde government sponsored most of them are private we have to wait but still we have to wait mo namar beli ngin pet ka government katno ka berat ya ka pisah habi de kini mo then abang i pet wi ka ni ka hakini ki khndiat banai ka bangi pen ngi ba ka government kam ka priority jong ka kala shift there are so many important issues ki berna po ka jala ka jungi lagi pai habi de ba health ngi pet ya ka education mo di ki sector hapo ka emlang ka salang ka bangi dongkam what lingba ka niru mo lara government ka constitute bahabi di ka education pi ka education meneng ya keren ka persang man pelong ya ka nombak selong ka music hub jong ka ri India dei ni klet no ba once upon a time ba ka jala ka jong ka educational hub katno ka wara ka pisah ni mendei tang kata ndai kitu kena ki balik nang ni kitu kilong pemban kita kinong ra ya ka kubur syabar ya ka jing internet ki ambassadors jungi mendai tang kata ru ndai ka jinglong jong ka jaka ka jungi mo ngila ruban promote ya kata ka mangiong ka health tourism ola ka biang ke infrastructure nei ki banabar kin wan kin kloy ban pendut lara ka biang ka jaka sumar hang nian mar blai ka jaka jungi kalong ideal nang tai banon pulie bat nang tai bon sumar so hai kata ba je nga ka closing remark jong fi ba Closing remark ki bon ki points mo tang ba tongan chu add khandiat itu jong garo hills nambar ngila the mat teng ya ka Megong festival ngi suthu ba it's all about PNL is a profit and loss statement te kum ha cherry blossom ngi wanra artist ki ba overall they cost us about 5-6 crores Megong festival never crosses 1 crore so phila on penduna ngi tiket sata te ban yakre ne kata lingi poi shei namar ba ki bre ki ba ngap music hi kitep and kitu consumer ki balai ba consume ko to product kitep te tongan one biasa ka cherry blossom festival ma namar ba fin cringe phang ka economic impact to ya kata ka cruise teng ba ka government ni inject a local economy henry professor fi ong ba fi kwa man pet kita ki data ma ngadon ki data baro jong la jong and we have our own ticketing portal namar ba we like to have 100% control we don't depend on ke bang ong banga ba Jason not exactly your data kwa ban pe ka data of the government nga long nomor fi private enterprise fi the event manager ka to ka biang nga kwa pe ka data ka mo ong iba pol jong ka government kata ka di ka data ka bang kwa I'll give you a small sample of this data the mentau snem ki tourists ki bala punch in haka website ba ki wan na Assam ki wan na Delhi ki wan na Bangalore ki wan from abroad from everywhere ki don lai pho hajar kini ki asngi te ngadon ka team ru bala ada bele sample call kini baro ni sample call san phongut ki brio ni kli phi wan sini kan usngi phi let's say people look at no phi ticket ba kumno phi ticket ba remne ko batat so we have all their expenditures. There's just through a sample cost. But full baro like that should be the job of the government. But I have to submit that to the government also. Ba Hugh, your closing remark ba. Ngadu meneng yakran long yakran sepang kata ka involvement jong government but kini ki festivals ki economy bangin uplift ya ka tourism ye. Right from my side as far as I can see kini ka jingdon jong ki festivals ka jingwan ra ki international artists haka vision nganeng iba ka boost ya ka tourism but aba ka boost ya ka tourism kibon ki investors ki wan chani ki wan kai ki wan nilai but ndai tang ata haka tu ka sngi hapo ka Brian Adam show ngai kendo bon ki brio kim dai nan po Shillong I met them ki wan na po Delhi na do Delhi ki wan page Brian Adam chani na Bombay ni nei brokan te haka cherry blossom ka program jong iba Jason ru ngai kendo bon asami slate na yakran te habangi iba kadang ka inflow from outside ka incoming ru kadang te ngem ang bangin suspect to only to the darker side ho ngitip ba dangi pelong kini ki bam stonat ki im kayaw nurirura henry kadon pat ka jingkir hubat ka advantage ka bawan nadin
มีหับบันลอง positive ไอ้กระความอีจงอีกแก Kedai kata, kami ong iba Hubert ba kanu kanu kam hi, hoi ke don ki jing mentoi, re ki don ru kita ki jing do nong mo. Ba skon pentim ki pai bang ni ba kani ke jing ekran ke jing ekran ke jangi ke jing ther ke jangi ke long ke jing ya mere jing mod ban wat ya ki lat lentina ni ban sei ta ki buit ki sap kumno ban wat ban ra ya kata ke balance dari ke jing long mar ka jo ha ke jing pelut jong ke sarkar dan ke jing trikam ke jong sarkar la ka deh ka tna tourism ni ka kam jong kai perthai ni la ka deh ka tnat ka poli ku buthi kumba ka don hi ke jing ong ba la da phikwa e ka tnat ke kam ke jong kai perthai ban kieu ngi don kam ru ban kyntiew dan ngi don kam ru ban pet yakini ki we de ki tnat but kini ki noyeshe mata ke jangi kilapan shai kilapan pau shibun teli ki points hang ne ka ba kilai kren halor ke jingdon kam ban pentikna ba ke emlang ka salang hi ke jangi kan kiu kumju om ta ke emlang ka salang ru hindai kren kam ru ba ngin pentikna ba gandon kata ke jing nom penjat ru mo ikan nika saudong ka saukun ke jangi but ke long ru bangin ai jing mud halor kumno bangin kain kong san ning kong ya ukun hajar jangi ma bad om tang yu nong wei nong ar tingang anget mga kermen ba ke jingmi jong gani ke jing kren mentas ni kan yarap ya om tang ke sarkar ni ki we ken hon ru ban wat ki lat klenti ban shim ya kita ki rai ki ban ra ban kenti shisha om tang ya ka we kat nat hendrai ki we kitna bat salon sari kumjo te parlok katung na poisho bakut jong gani ke program ke jangi ba sashi sen ngakwa ban ai kble ya i Dr. Benjamin i ba Avner i ba Bright i ba Jason ba i ba Hubert ki ba shimenta gani ke jing thementa sni ba ki bala ai ki jing pesno ke jongki kita Haduh bani we por ngadi Ibankyntiew Mawrie na kamta for Front Media kublay ka po jong pi baro